Ki kubor ki babnya. Ka Senjuk Meghalaya SSA School Association hapo ka Jingïalang Jong President uba Aristotle Rimbai kala khot da ka Jingïalang patba hamadan student jayau banya peliu jengmut Halor ka Jingshngaiñ jong ka kam ki Nonghikai SSA. Kani ka Senjuk kala ai jengmut ru bantau da ka Empowered Committee da ka Sorkar Jilla kaman kentup ekonomi khmat di tanat Sorkar ki bakongsan ki bakentup ya ka tanat an personnel katanat platingka ka planning katanat puliputhi pat kumjo ru na kani ka Senjuk ban penmi ikimat trekam ki babnia ka Meghalaya SSA School Association kala rai ru ban wengno ya ka jingtmu jongka ban pelong jingiki persya na ka bentaban phaish ka miet Ïakren shu ru kila kintu badi ban pelat no na ka examine Meghalaya teacher eligibility test na ka benta baro ki Nonghikai SSA blasha thungkam haswa ka shitarik unaitung 8,000 arpo. Tada kawe kasur unanimously ngin shim ya karai ba nginom teng shu ya ka Jingïalang henre ingin teng ya ka Ïakren bat ka Sorkar kabaar ngila shim ya karai ba hakabai dei bat kini ki Nonghikai ki badang dei banile ya ka MTED ngi ngila shim ya karai ba menta sngi ba ka Sorkar kan an consider ya baro ki Nonghikai SSA ki ba join hal nishwa ka shitrik ubna Julai 8,000 arpo kabalai karai ka bangila shim ka long bangin ajmud ya ka Sorkar bakan thungno ya ka Empower Committee but kit khot jong kani ka Empower Committee kindai na po Law Department, Personal Department, Finance Department, Planning Department, Education Department but kuntubro na ka association but ban pensakan mau ya ka jing rake ka ayom